kyrtong jong National People's Party ke banyak khun na East Shillong constituency ke Dr. Mazel Amperin Lingdo hading ke jingbam la ban poi sekeren sa ïatai paidbah ya ke blakhat ban penlong daga Seng Samla Laitumkhrah pelun kat kum ke siti bala puli dau ba fanten je la kedong ke Dr. Amperin kala penpau ba ïatai nia paidbah om dan kam bat kam shong nongrim na ke penta jong ka shimet namar bakala dap ban yat iwe pe iwe ilong yeng habaro ki dong Laitumkhrah pelun Hakatai keren sa ïatai paidbah bala penlong hakaspau tarik mentau benai haka jaga penyang kali Laitumkhrah ki kyrtong gi baklampoi syakatai ke ïatai nia paidbah ki don argot bekentup ya ke Dr. Amperin Lingdo ke pada ke kyrtong NPP bat u kyrtong ke BJP uba one kit bok pochna Hasiwa bangin ya cekamat ngakot katkum ke jing penyat nakaliang ke Seng Samla kilong ba nakaliang jong MDC jong kani ke constituency Laitumkhrah angti na bumi kemat hang thi hapo kasil saton bas district council bain wan shedrong iba fanten arin kadri bin a shikintien arkintien keblai sibun i bakermen ibadai i moderator jong kani ka program menta ngai ka jing kublai ru ya i samlai bahus menne ngai ka jing kublai kerpang ya ka Seng Samla Laitumkhrah pelun kabla penyaj ya kani ka program menta hot nilai atre rengkat hakitu ki por bengi wat ya mat ya ketu ka khlam kabla penjenjar pensosat yangi ingat ni atre rengkat nang ni syahmat kumunong yalam jo ka shong kumunong yalam jo constituency ginyai don rengkat bat pi hanu nu kapor ba pi don kam yangi ya ki senglong keme iblai don dekat ang ni ya kini ki laingut kirang ba snong ba theory ba boy ba andrew irang ba dong jong kedem senyong ba tony ba pi ki paidbah jing sisa nga wan ban chu skap ya kan di ka program ndai nga kwa ru ban pen pau chapi na kaliang jong i Amperin Dr. Amperin Lingdo baimla ban poi sakani ka program namar ka komitmen ka bailaai mentala jan sibnai satu kidong shong snong ba pher ki bahap apo constituency jungi ka election kala khmud ka por kam sha shu te ban pen kalai kita ki jingdon kam jong ki paidbah hang tu kalabu jing e ban wan hakani ka program ti la pha da ka chithi Pangan puli Ahmad jong pi yakani ke city. Hau Presiden ke Seng Samla Laitumkhrah Shillong kublai dakani ke city akwa ban pentip sapi baya kon hon jong pi banaki daw ki bamla kyar ngapan map ya ke jing bamla jonga banya don ringkat bat pi hakarin san ïatai nia bapi yakhot yanga menta kasi sipau tarik rempang police point parking lot. Ngalai kut lupa babon ki ken hon adu atayo menchua ban pendep bon ki kam menta kasngi nakadaw ka jing thmit kapor ngamna asu ban pendep penpep ya kitei ki program jonga banchu ban biang ya ka jing sngo ka jonga ha kani ka jing khot jong pi sha ka tei karin san ngas pen shai cha pi bangla rung man la kitnum yeng bat ajubab ye ki jing kli ki nong shong snong ha ki arsnam lenter baladep hanga shimet ngas ngo ba ka nongrim ïatai nia paidbah imdon kam bat kam shong nongrim na kabenta jonga kabalaya iwei pe iwei ilong yeng habaro ki dong Laitumkhrah pelun bat constituency baro ka wei akit bok kirwiang ye kaseng hakikam pente snong ki ba ka persyang barabol ngakermen mapi bat kaseng pinungwo ne wit ya karai jonga kenmen mapi ban seng ba kaseng pin ken mau ya ka jinge trei lang bat nga hakisnam baladep bat pin kesyan lem ya ka jing terwa kesyan kyrtong jonga sapi baro duai lem na kabenta jonga patu kesan lem yanga lada pi ibet yanga bat ngan nyai beteng ye kam sakri jonga ya pi kinong song snong baro sia jangu kababuram ya pi Dr. Amperin Lingdo candidate 16 East Shillong constituency ngai khublei ya kini ki kyrtong ibla la ban poi hakani ka program kit bok kit riang lang ya pi baro tu nang yai trei sitom ka jing job ka shong abana jrong bat hapi ki paidbah khublei sibon. Even after so many years, Meghalaya only has one government medical college.
Is this the Meghalaya we want to leave behind for our children? It's time to speak up about the issues blocking Meghalaya's development. Share your suggestions with Modi ji and become a part of Meghalaya's developmental journey. Give a missed call at 8360006060. Together, this 27th February, let's empower Meghalaya.